Ngayang hangni na kalyang kabalang Presbyterian nong thamai ban pinang sumpai pi baro sha kani ka program. Ha kabang ikin ma burami kasmi Thomas Jones. Ubalong ukpa jong kathok katar kaktit kasi. Patru ubalong wen ki missionary ubalawan ra e ka jing shai gospel sha ka region ni. Ti perlok ning kong ni ai ngu yu blay ubalap li ngi kani ka lat ban yo ban rakhe kani ka sngi. What happening ki jing penwit jong kani ka pandemic. Haswa bini sedang ya kani ini let lang show bleh ke jing tuai. Kuk pa jing yu bahab ning. Yuan pa ban ai ngo me ha ka ba me meladron kat bat try bat ni bat bing lala try ban yo ban penlong try kani ke program yuan try ban ai ngo ban damret ki slai jat ke bakhui bakentang ke jong me ban ai ke buram ke jing ro bat ke jing kerpat ba me mendon kat bat ni try ba kin yo pan pendep ya kani ke program ke special program ha ka bang ikin mau ikin mau buram ya u Thomas Jones uba me melawan lam na ri wales sha kani ke ri khasi ke ba ke jongi hoi pa ula long ke jengker khuru om tang ke balang kristan ke jongi henry wat ya ka ha ka ri khasi jai dia hi paro ko we pa ngi dwai ru ba mendon kat bat I pastori ban ai ke jengkran halor kani ka jing rakhe ya kani kasngi bat ru nakaktin ke jome ngi dwai ru pa bi ba min don kat matrai bat ki nong hishim benta ki ba yeshim benta ha ka ban dwai ban yero ban pindon brom ka krteng ke jome ngi dwai pa ba minang ai bor minang pin ku bor ki bikinang la ban yero ban pindon brom ya ka krteng ke pathiang ke jome ngi dwai ru pa bi ba min don kat bat ka balang Presbyterian nong thmai ke jongi lem bat ki balang ha keleng ka perthei bagi nang la atrai ban trade up ya ka kam ke jong me haswa ka jingwan arsian ke jong me ngim dan I try ban aisha me henry tang ki jingo bat ki jingero but to shimingi kumni magi long atrai bi nang la atrai ban shakri me na ka we ka posh ka we ka por ka jingo ka buram ka jingero ka long shami ko pa tang badan bor tam e ka jong Jesus Christ ni pan kini baro amen hambang ikin mau kini ke sngi jong Thomas Jones ikan mau ki kam jung kum missionary ubal alam kmat ya ka jing train mission ha kani ka ri khasi ka jangi tikin dia chpang jong Thomas Jones Thomas Jones long brio ubas smart ubas ting uba penlian le di bentre shibon ba ki kam kum unong hikai kum unong thokot kum unong pen kalaktin kum unong yalab kum u doktor kum u mystery unong rem kum unong ti do yong What ru kumu brio ba ya kejat benrio. What love sahib Thomas Jones don show up ding jongi. Henry ngin ken mau buram ba ngin ai ku blay o. Ba ulamat pang yang ni haki kam mission haki ba bon kilyang. Kum ha ka kam ka jingelap ya ka gospel bat ru ha ka kam pendro ya ka im lang sa lang. Tingi ai ngu yo blay ru ba kum ka balang Presbyterian ru hang ni hari kasi jain te jongi. Ilayat shaprang haki kam mission Bat ngi dakermen ru, bat da ka bor ka jong blay in la banang kam penyar bat kam penjanai susu ya commission. Te perlok ha kani kisngi burom ya u Thomas Jones. Ni don ha pedeng jongi ya I pastor wan bokshilla iban kran lingkot halor ka phang jong kani kisngi. Haswa bang ni usngau ya ka jing kran lingkot na I pastor. Ina siya askor ki jingruai jong ki samla ka balang Presbyterian nong tmai nang ta ka banbot da ki pastor ka KGPC not mi pat ka jingruai ka bakado na imati basisha karbithai pat ki parlo Lecaka ni jingja hacha jai ki para shakri hakalan kau twai ki la lek bat kemuan pai shu ya kingim klet ni das ngaru yen ya sa ni Rabor hajing ken ma hot ni dan ken ma
chan trong cả trình nghe khu play lọc khu play ho in sa ya shem ba in ya shem ante hakari utrai Shi tông đi chuan kia kiêu kia pra là trình im kiếm chim la tình ca kia lắm kia ya shala iso ka trình trei là yang ka balang u play ki trình sha riba Kodor bakilay Ngin ting kaya ki Ngin dang yai penjalay Kita to ki sham jing hi kai Ki jing trei ki babun kerai Ki day ki mati Ki ban yai sa jing ken ma Hot ni dan ken ma Bat ngin yai ken ma Ki shakri ma ken sai Ki shot chan jong ka jing ye Yashem ante hakari utrai ila pendep la ka jingpen ila rila ka jingye tika pans ngat jong ka hok try open hot ni dan Shot chan trong cả trình nghe Khu play lọc khu play ho In sa ya shem ba In ya shem Ante hakari utrai In ya shem Ante hakari
ba crown ya ki kam jong mi ba mi la pen pao Mela pa shari bai jongi ya ki priu jong mi ki bala ai ti min ba ni long ha jing dong jing shai gospel kala wan rong ka jing pray shi tom ki missionary la wan ra jing shai ha ki ki sem jong i kum nong in kle kum nong in kle ya ki jing sha shi tom jong ki na mar jong ni kum nong in kle kum nong in kle ki la e ya ka jing so jong ki yin ki sam jong ki ban pin yo ya ki rim pe jong ni you Jesus corner play kum nong in kle kiram jongi ban lam hangi jing shai kasi kung just ni ba a jing shai ki ban tha ba ya rim pe jong ni da jing len la di ki missionary la wan ra jing shai ha ki ki sem jong i kum nong in kle kum nong in kle ya ki jing sha shi tom jong ki na mar jong ni kum nong in kle kum nong in kle ki la e ya ka jing so jong ki yin ki sem jong ki ban pin yo ya ki rim pe jong ni you Jesus corner play kum nong in kle kum nong in kle ya ki jing sha shi tom jong ki na ma jong ni kum nong in kle kum nong in kle ki la e ya ka jing so jong ki yin ki sem jong ki ban pin yo ya ki rim pe jong ni you Jesus corner play kum nong in kle kum nong in kle kum nong in kle ki parlok bat ki para bangit bi it baro sa si sin ngap yang sungguh bahaya pi syak ni ke program ke bekerpang ke bah ngira ki ya ke ni ke Thomas Jones di jong ke ni ke snam arpo we ngap yang sungguh bahaya pi bat ngai kuble pi we ha ke kerteng ke tiang bat ke badon bor tam ke jong utrai bat unong pen em jongi u Jesus Christ ka sarkar jong ke jela Meghalaya kala pen bana ba ka arpo arterik ujun kum ke Thomas Jones di kasengi ka bakum ka jelahi barok away
ngi kan mau ya ka sngi jong ka jing wan yu kejat ka jong u bat ka mem Ann Jones hakini ki lom ba e jong i ngim la kam da ai ngu yo blai na ka benta ka jing im ka jong u Thomas Jones bat ru ya ka jing trei ka jong u hakani ka ri ba e jong i wat lagi long tang kan dia teligi snem jong ka jing trei jong u hang ni henrei ki la long ki jing trei ki bala long pen ban kum ka jing seng bat ka jing bu ya ki mau nong rem na ka benta ka jat ben riu jong i ki nyau trep nyau skum hakum kani ka sngi ka bangi rakhi kani ka Thomas Jones di ngadon lai teli ki jing keli ki bale si ki long ki ba don kam bangin ya puson bangin ya pet lingba jong kani ka por bat nganget kan long ka jing pen kan mau yang i kan long ka jing hikai yang i lingba jong kani ka por ka jing keli ka beningkong ka e tharai ka ba u Thomas Jones ulayo i hangi ki khasi u Thomas Jones haba ula poi shakini ki jaka jong i ka ba ningkong ka ba ula le ka long ban survey ya kani ka jaka trei jong u ban ya kendu ya ki briu ban tip ya karukom im bat ya karukom trei karukom kata jong ki bat dei kani ka jing survey jong u ka bala ya rap ya u ba un yo i bat ba un i thu bat banda sngo thu ru yang i ki khasi ka ei ka ba u ulayo i lingba jong kani ka jing survey ka jong u syam ba ki briu ki long ki beduk usyam ba ki briu ki long ki badang sa ka jingdum ki badang don hapdeng jong ka jingdum bat ka jing bit kim nang kumno ban sumar la di na lor nang ta ki don hapdeng jong ka jingsha le ben bat ka jingsha nyau ben kham tam ha ki do li bat ki khar shilot ki khasi ki don hapdeng jong ka jingdo jingkermen u Thomas Jones usyam ba ki khasi ki don hapdeng jong ka jing sa din ha ki ba bon giliang haba upet yangi ki khasi uyo i tang ya ki jing duna sudah lakalong ha katho katar uyo i bangim don laki jong ki dak tho daktar bat kani kadai ka wei na ki daw ki ba kum ka jat ben riu ngisha iben ha ki wei pat ki jat ben riu bat na lo nang ta uyo iru ya ka jing duna ka jongi ha ka trei ka kata ha ka kai ka pateng bat ha ka yo ka kot kata kadai ka ba mau ulayo i haba u pet yangi kajat ben riu khasi mentangin poi sha ka jingkeli ka ba ar hadin jong kini ki jing yo i ka ai pat ka ba u Thomas Jones ulale u Thomas Jones u don ha u ya kata ka jing sungu thu ka ba shai ba u blai te u da thmu kerpang ya u ban wan shakini ki jaka jongi bat na kata ka daw u da wat ru ya ka jubab ka ai ka ba ma u udai ban le bat ha kata ka jing le ki ba ulapan pau ngakwa ban kedau artli ki ai ka baningkong u Thomas Jones ulapan pau ya ka mensim ka batrang ban tei u Thomas Jones u don kata ka mensim ka ba utrang ban trei ban yarap bat ban tei ya ka ni ka jat ben riu jongi bat usngo thu balada ka de ya u ban yarap eki khasi u dei ban nang ningkong ya ka ktien khasi u Thomas Jones usyam ba ki khasi ki don ya ka ktien kren Henry kim don ya ki daktho daktar u Thomas Jones usngo thu ba ka ban ningkong bat ka ba kongsan ya u kalong ba unnang ya ka ni ka ktien khasi bat ba un penyo ya ki khasi ya ki daktho daktar bat kumta u Thomas Jones u la penlut shibun ka por ha ka ban hikai ya ladi ya ka ktien khasi bat da ka jingyarap ka jong u diwan rai bat u jong kha kata ka jing thrang ka jong u ba unnang ya ka ktien khasi kala urlong tang ha ki jing persang ki ba khindiat por kani ka jing trei shitom jong u Thomas Jones kala long ka jing mentoi na ka benta ka jat ben riu jongi ka jing la jong u ban penyo ya ki daktho daktar kala penlong ya kani ka jat ben riu jongi bangin yering kat dor bat ki wei pat ki jat ben riu ha kani ka perthai om tang ha ka tho katar henrei u ya rap ru ya ka jat ben riu jongi bantei ya ka yo ka kot bantei ya ka yo ka kot jong ki briu jongi
da ka bau hikaya ki kumno ban turei ban kta hakarukom ka ba kham seiso bat ka ba kham yo nong uhikaya ki khasi ya ka kamai ka kaji bat u yarap ya ki khasi ha ka ban pen yo ya ka ban pen roi ya ka yo ka kot bat ban pen bah ya ka long briu man briu tang haki khendiat snem jong ka jing trei jong u lala ban te ya ka ni ka jaj ban riu jong i ha ka nong rim ka bas kem bah ulatei bat seng nong rim ya ka tho katar ulatei ya ka trei ka kta ulatei ya ka kamai ka kaji bat ulatei ya ka long briu man briu jong i ka bri nyau trep ka baar pat ka bau Thomas Jones ulapen i ya ka men sim mission ka ba pen pau ya ka jing slur ka wei pat ka bau Thomas Jones ulale ka long ba upen pau ya ka men sim jong ka jing slur ka ni ka jing slur jong u kala pau ha ka ba unut wat banyale persya ya ka sarkar pareng jong ka tu ka por ka East India Company unut bat uslur banya pher jing mut bat ka East India Company na ka benta ka jing bha jong ki khasi ulong uriu slur ban pelat ya ki briu na ka jing ban ben jong ki para briu khamtam kitu ki badon hakabor nang ta upen pau ya ka jing slur ka jong u da ka ba unut banya pher jing mut kat tu kat ni bat ka balang kemi na wheels ka balong ka trai ya ka jing trai mission hang ni hakari jongi kadon ka jinge pher jing mut hapdeng jong u bat ka balang kami bat kata ka jinge pher jing mut ki dei harlor jong ki policy trekam ka policy trekam jong ka balang kami ka long ban yalap ya ka gospel bat ban penrung balang ya ki briu ka skul ka dei na ka benta ba ki briu kenang ban puli bible bat ban ruai jing ruai henry u Thomas Jones pat uyo i ba ka don kam ban kentiu ya ka jing im jong ki briu da ka ba kentiu ya ki skul bat penyar ya ka puli puthi na ka benta ka jat ben riu khasi nang ta upen pau ya ka jing slur da ka ba u udon ka jing ya pher jing mut wat bat ki missionary ki bon hadin jong u kum u William Lewis bat ki wei ki missionary ki bawan hadin jong u ha ka jing sngo thu jong ki kim sngo ya hap ya kata ka jing pulut por jong u Thomas Jones haki kampen roy namar haka jing sngo thu jong ki ka long bet baka kam missionary ka dei bantrei tang ya ka kam yalap bat ban penrong balang ibangi la ban ong bah ka jing perkhat jong ki ka long bet tang ha ijeli ibarit klem da penyar ya kata ka kam mission henry u Thomas Jones upen he ya kata ka jeli trei mission namar ha u sakut tang ha kata ka kam ban yalap henry uyo i baka kampen roy ya ka imlang ka salang ru ka long ka badon kam ha ka jing trei mission ha ka jing yo i Thomas Jones ka mission ka de ban long na ka benta ka met bat ka men sim ka wei ka bangidon kam ban sngo thu la ne ban pen kan mai le ka ni ka jing ya pher jing mut u Thomas Jones kam da dei e namar ba u sngo kraw ya di henry ka dei bet halor jong ka nong rim ba ujit ya ka ba bahatam na ka benta ka jat ben riu khasi jongi u Thomas Jones udon ka jinget ba ublei ulawalam ya u syakani ka ri ba i jongi ba ulawan lam ya u ba u unle na ka benta ka jat ben riu jongi bat shisha tang haki kendiat por namar kata u Thomas Jones ulala banbu ya ka nong rim ba mangi kum ki long din ngi shukhet bet ya kiso jong ka jing trei shitom jong u hadu kani kapor bat habangi don kumni ha kani kapor ban rakhi ya kani ka Thomas Jones di ka khot ru yangi ba mangiru ngin kali ya ladi bat kani ka dai ka jing kali ka balai bat ka bakhatu ka jing kali ka balai ka pat ka ba mangi kum ka balang bat shimet ngi dai ban le ha kani ka situation ka ba mangi ngidon menta ki parlok ba it ngidon hapdeng ka por ka ba e ngidon hapdeng ka por ka ba jenjar na ka jingwan jong kani ka khlam ka jat ben riu jongi ka dan hapdeng jong ka jing syak ka dum hapdeng jong kani ka jing du jing kermen
But day hakum kani ka situation ka bamangi ngidon mentah habdeng jong ki jing habdeng jong ki jing ele kan ni ka sngi kapen kan mau yang i bangi day bandon ya ka mensim mission ka batrang bantay nang ta kapen kan mau yang i bangin don ya ka mensim mission ka bapen pau ya ka jing slur hakum kani ka situation ka bamangi kum ka judgment riu ngidon ka khot yang i bangin pen pau ya ka mensim mission ka batrang bantay pat bat ladang ngim pen pau ya ka mensim mission ka bangi trang bantay ngam tip ka ka mission bat ka vision jongi bat ru hakum kani ka situation ka bamangi kum ka judgment riu ngidon ka khot ru yang i bangin pen pau ya ka mensim mission ka baslur bat ladang ngim don ya ka mensim mission ka baslur hatu pim tharai bakata kala banlong kajing kedo lani ka indicators ya ka failure jong kajing tray mission jongi kum ki balang lani shimet kum ki nong buhut ki jong ukris balarang ngimpen pau kat tu kat ni kajing slur ha kajing tray mission jongi ngipen pau ya kajing bamla jongi ban tray mission ha kani ka situation haba ya kren ya ka mensim mission ka baslur shikentin ha kani ka sngi kabangi rakhi ka Thomas Jones di ngas ngodai ban pen paru ka jing sngongo ya ki frontliners ki jongi baro ki ba ha ki benta ba pher ki la long ki nong ya kun ki ba khmat ha kani ka jing ya kun persha ka jongi ya kani ka klam COVID-19 klam da jer kerteng yanu ru baro ki bala don benta halai jong i benta ban ya shim benta ha kani ka por ha kani ki sngi ban ya kun ya kani ka klam pila pen pau ya ka mensim ka baslur da ka mensim jong ka jing slur pi yai pen pau bat yai pen im thmai ya ki principle jong ka jing tray mission u Thomas Jones ka jing shakri jong pi ka yai pen kan mau yangi i wei pi wei ba mangiru ngi dei ban pen pau ya ka mensim mission ka baslur habangi pai syaka balang habangi pai syaka jing im jongi kum ki Kristan pat syaka jing im jong iwei pi iwei kum ki nong but ki jong Jesus Christ ka mission ka dei ban don bet ha ka balang ka jongi bat ngila ban ong ru balada klem mission klem balang klem mission kata kamut klem balang u William Temple haba ukren bat u define ya ka balang ukdo kum ni baka balang ka dei tang maka ka kenhun ka badon ha ka ni ka purthai omna ka bentai ladi henrei na ka bentakiwe the church is the only organization that does not exist for itself but for others nang ta so wei pat unong tho u Dietrich Bonhoeffer wong kom ni the church is the church only when it exists for others not dominating but helping and serving it must tell men and women of every calling what it means to live for Christ, to exist for others. Kabalang kadai kabalang tanglada kadon hangni na kabentah kiwe. Kamdai kababat bor hendrei kabayarap bat kabasyakri. Kabayatu ya kibriu baro kamut ayu ban im na kabentah ukris bat ban im na kabentah kiwe. But kanong rim jong kani ka jing sngotu lani jong kani ka jinget kadai hi na ki kentin lani na ki jing ong ki jong uji sukris ki bangi la ban shema ka gospel ka jong Matias ka nong ka ba arpo bat ka dekot ka ba arpo pra ngam shem lawan ban yo syakri henrei ban syakri bat ban ai ka jing im bat ban ai la ka jing im ka jonga na ka benta jong ki wei pat ngam shem lawan ban yo syakri henrei ban syakri bat ban ya ka jing im ka jonga na ka benta kiwei pat kum ka balang ngidon hangni om ban yo syakri henrei bangi dei ban ya ka jing syakri kadawa nangi ki balang baro bangin don ya ka mensim mission ka baslur bat om ki badap da ka jing syapting ka khot yangi bangin long ki ba he mensim bat om ki ba kim mensim ka khot yangi kum ki Kristan bat ki balang bangin long ki badon ka vision ka basyai kedar nang ta ban shim ya ka sin jam jong ka jinget klem artatin bau blei ubalong utrai jong ka kam
on pen pau ialah ka jong ka bor bat ka buram hapdeng jong kata ka jing tray mission jongi kane ka jing rakhi jongi kadai ban pen kan mau yangi ba ka mission kadai ban long ka priority jong ka balang bat habangi ya kren ya ka mission kam dai tang ka jing elap ndre kadai ban long ka holistic mission ka ba don ru haka ya ka holistic approach u Thomas Jones ulalong uta unong prat lenti ya ki balang jongi hangni hari kasi ya kata ka holistic ministry lani ka holistic mission kata ka mission ka ba kentup lang ya ka met bat ya ka mensim tungin rakhi bat kan mau buram ya u Thomas Jones da ka bangis ngongu ya ublay na ka benta ka jing tray bat ka jing kedolenti jong u bat tungin pen kan mau yela di ngidon hangni ban syakri ban pendep ya kata ka jing tray mission bat tu sashisi ngin pen yo haladi bat haki balang jongi ya ka mensim mission ka batrang bantai ngin penyo haladi ya ka mensim mission ka ba penpau ya ka jing slur ha ka bangapen kut ya ka ni ka jing kren ka jonga ngakwa ban penkut da kini ki kentin ka jong i Reverend Dr. JF Jerwa ka ba yong baladang ngimle ai hakum ka ni ka por ka jing rakhi jongi ya ka Thomas Jones di ha ka rukom ka ba kampau shu ka ni ka jing rakhi jongi kalong kabam don jumut ublay un kerku yangi bat ka jing doi ka jonga ka belong ba ublay un nang yalam yangi kum ki khun ki jong ublay bat ba ublay un nang yai penyo hangi ya ka ni ka mensim mission ka batrang bantai bat ya ka mensim mission ka ba penpau ya ka jing slur ublay na ka benta ka buram ka jong u amen Pastor ublay un kerku ka jing kren jong pi bat unang yai pendon kami pi ha ki singi ki por ki menang wan ila pois ka bekut jong kani ka program pani aku blay pi baro ki blapet ya kani ka program ha ka bakum kani ka por ha ka bak perthai bro ka we ka mat ba shakta ha kani ka klam ki bah kmat ka strike ya ki kmat ki jingmut ki jing berkat jungi ki long ki frontliners ki bla ai ti lut yala di ki bla len yala di ban yarap ya ki tu ki shakta ha nu knyang jingpang ida aingo ngida sngongo ublay bo uda seker pang yakum kini ki nong tray ki ben tray kani ka kam jong ka jingten kia ka balong ka we ni ki kam mission ki bo try jisu ulaya lam ben bau dang don hasla jong kani ka perthai te ha ka bekut nga kerpadi pastor be indwai helor kani ka program ka bangi lala ben pendam patru ben aya ka jing kerku ben wai tangin yidwai ko pa jingi bahab neng sai sin ko try ngi da mag slak jat ki bekut ki bakentang ki jome ngi aingo ime try na ka benta jong kani ka por bat na ka benta jong kani ka sngi ha ka bangi kan mau i ya usyakri ujome u Thomas Jones try ji subi ngadwai ya ka bemen yarap yangi kum ka balang bat i pat kristan hi bangin yo e kani ka ju ka men sim jong ka jing tray mission kumbalaya lam yangi ko try ji subi bat ha ot ko try ji subi bangin don ya kata ka men sim mission ka batrang bantai ya kani ka ri bat ya kani ka judgment ri ko jongi bat bangin yo ru ya ka men sim mission ka bapen pau ya ka jing slur ko try ji subi bat ka jing slur ngin ya chaprang ban tray ka kam ka jong mi haslah jong kani ka perte to nang ya kerku ya ki balang ki jome to nang ya kerku ya ki pat kristan hi baro ko try bat to nang ya kerku ya ka ri bat ya ka judgment ri ka jong hi baro ko try ji subi bangin nang la ya ka ban ya syakri ya me ko try simti ya kani ka por nang sa tadaga mahap ya ki pop kilat kilat baro ki me shem ha ka jing im ka jongi na bagi ngi pan mi ngi dem ha ka teng try bat unong pen im jongi u Jesus Christ bat ha ka ba why not to ai ba ka jing it ba ka jong blay ko pa ka jinga e ka jong Jesus Christ bo try lem ba ka jing slok ba thiang bo jom sim ko kini ka jing ku long lai ha we kina long ring kat ban i we pi we bat baro ki ba dem ki ba mani me ha ka ni ka ri ka jong i teng satlak jong ka per thai ru na do menta sha do ki bam jukut amen